Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi. Kajing to oket bajur jung ki pulit ka Meghalaya halor kajing sha Pyniap uraja Raghuvanshi urang ba na indoor hagapor honeymoon jung u Sohra. Kalapan pawi kajing songshur kai halor kajing ishim benta ka tengah jung u ka Sonam Raghuvanshi hakani ka comes new ka balapelong ya ki pat ba ban sha pensir bat ngosi. Ka Sonam kabaladon arp saus nem karta kabadai ka khun jung kalong ying kabadan business furniture sheet ha indoor kabadru ya ka kam hapo kata ka karkhana kaladon ka jinya dei shimet bad uraj kuchwaha ubadai u accountant bad ubrio bajan bha jongka kalong ying jong ka Sonam kalapan bet ka jinya tho bad uraja Raghuvanshi arp khandai snem bad kilaya tho haka khatwei trik ujimang arhajar arp saw Hadian ka jinya tho uraja bat ka Sonam kila let sha Meghalaya kum ka binta ka honeymoon. Henry ka balajya ha kata ka por kala penpau. Ba ka jinya tho kamlong ka bashisha. Henry kala long kalat ban pendep ya ka jingtmu Pyniap. Ka bala penkre da ka Sonam bat uraj ringkat kilai ngut ki runar. U Vishal Singh Chauhan, Akash Rajput bat u Anand Kurmi. Kajing to kit jonggi pulit ka Peni ba kajing tmu Pyniap lapen kret na du upnai rempang bat la siu san pau hajar tingka syakirunar. Henry kajing jia kam dei ka kontrak keling kumba jujia haki benta jong kari. Henry ka di ka comes new ka bala pelong da ki parlok ban yarap ya uraj. Ha ka arflai turik ujimang uraja bat ka Sonam kila jar ngai hadin ba kila mi na ka homestay hanong riat. Loong bahag te ka sngi ki runar kila pelong ya kajing sya Pyniap. Haga jaka ka bajan ka parking lot hariat arliang Sohra. Uvishal ulasyo ningkong da ka do bat ka Sonam kala phetno tang chusdang ka jingsha bom uraja. Kiweipan kila beteng ban syo ya uraja hadu ba undayam hadin kata ka Sonam kala wan pai ban yarap brand ya ka met yam hapo ka coach.